Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kubli pi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Ka kanhun surya kiran aerobatic team ka SK-80 jong ka Indian Air Force IAF kala penlong ya ka air show ka balalong dang statement ka ha ka praterik ulaber ha ka pung myam. Ka kanhun kala pen iya la ka jintibet ya ka sap ka phong ka ba kerpang pat ya ka jinranti ha ka ban le ya kiston ya ki lengson ya pom kabala kring ya kinong pai kai baro banui ya ka jintibet ki hipai lengson jong kari ha ka aerobatic air display jongki khandai tali ki lengson ya pom jong ka surya kiran aerobatic team kala donru ka jin pen inam naki nongnya ya ka SK-80 Sukhoi ka balaipo MKI Rafale bat sekat seta helikopter hakitai ka air show hadu bakala penyiap bit ya pai ba wan pekai ulat kejela ka Meghalaya upagu cohan ringkat buat menteri dang ba kejela ukon rot ke sangma kilawan ban yesim benta hakatai ka air show haringkat kajinya don kihe jong ka Indian Air Force kihe sipai bat ki semua pulih